Khublei khynnah. Mynta ngin ïakynduh biang sa shisien bad ngin ïa peit ïa kawei pat ka kot bad kata ka long ka grammar. Shuwa ba ngin leh, ngin kylli kaei kata ka grammar. Nga ngeit phi la ju pule ha ki klas 8 ruh. Hynrei ngin shu peit ïa ka jingai jingmut jong u H. W. Sten. U ong ka grammar ka dei ka science kaba hikai ban thoh bad kren ïa ka ktien ha ka rukom kaba ki trai ri ki pdiang ba ka long kaba beit. Namar kata ka long ka jingpule kaba don la ki aiñ kumba don kiwei pat ki tnat jong ka science. Nga kyrmen phi tip kiei kita ki bynta lane ki klas kyntien kiba ngi pule ha ka grammar. Ngi don phra tylli kita ki klas kyntien bad kita ki long ka noun, ka pronoun, ka verb, ka adverb, adjective, preposition, conjunction bad interjection. Ha kaba ïadei bad ka klas jong phi ngin leh ïa ka adverb. Kaei ka adverb? Ka adverb ka long ka klas kyntien kaba ïarap ban batai ne pynshai shuh shuh ïa ka verb, ïa ka adjective bad teng teng ïa ka para adverb hi. Ha ka ktien Khasi ka long kaba riewspah shibun ha ka klas kyntien ba la khot ka adverb. Lada ngi shim tang ïa ka kyrteng ad bad verb, ngi sngew kumba kane ka klas ka ïarap ban pynshai ïa ka verb. Hynrei shuwa ban ai ïa kata ka jingbatai, ngin ïa peit shuwa ïa ki jaka lane kamra ha kaba ki shynrong sentence ba ki adverb ki lah ban rung. Pule kine ki sentence harum. Ka dkar ka par suki. Ka adverb suki ka pynshai ïa ka verb par. Ki ngap jong nga ki saw haiñ haiñ. Haiñ haiñ ka pynshai ïa ka adjective saw. U Ben u leh thurmur than. Than ka pynshai ïa ka para adverb thurmur. Don ki adverb kiba bud ïa ka verb bad haba ki leh kumta ki ïathuh ïa ka akor kumno u nongleh u pyndep ïa ka kam jong ki kti ne ki jingmut. Kaba ar, ïa ka jaka ha kaba ka noun ka leh. Kaba lai, ïa ka por ba ka noun ka leh ne dang leh ïa ka kam ba la kdew. Kum kine ki nuksa harum. U John u mareh bran. U John u wan shane. U John u wan tyngkhat. Na kine ngi ïoh ïa ki jait adverb kiba ïathuh bad pynshai ïa ka rukom ba pyndep ïa ka kam. Ka ïathuh bniah kumno ne ha kano ka rukom la pyndep ïa kata ka kam. Ka adverb jong ka jaka ka dei ka jait adverb kaba ïathuh bad kdew ïa ka jaka ha kaba ka pyndep ïa ka kam. Bad ka adverb jong ka por ka dei ka jait adverb kaba ïathuh bad kdew ïa ka por ha kaba ka pyndep ïa ka kam. Kawei pat ka kamram jong ka adverb ka long ba ka ïarap ban batai bad pynshai ruh ïa ka adjective. Kum kine ki nuksa. Ka ngap i hep ka jem mom mom. Ka adverb mom mom ka pynshai ïa ka adjective jem. Ka ksiar ka stem kmur kmur. Ka adverb kmur kmur ka pynshai ïa ka adjective stem. Don ki adverb kiba paw ha khmat jong ka noun lane pronoun. Kum ha kane ka sentence, shen phin ïohsngew na nga. Wei phi la kular, leh syndon. Tang uwei uba pass. Wat u lad um tip. Slem ngan jah na shnong. Jlang u jah khlem ïohi shuh. Kiba kum kitei ki adverb kim da don eh ka kamram kaba kyrpang ban pyndep. Namar la pynrung ïa ki hapdeng ka sentence ruh ka jingmut kam kylla. Hynrei haba u nongkren u kwah ba ki nongsngap kin shim ïa ka khubor, kiba kum kitei ki adverb kim da don eh ka kamram kaba kyrpang ban pyndep. Namar lada pynrung ïa ki hapdeng ka sentence ruh ka jingmut kam kylla. Hynrei haba u nongkren u kwah ba ki nongsngap kin shim ïa ka khubor, jong u kum kaba donkam ne kaba dei ban pyrkhat khyndiat, kaba buh ïa ka adverb ha khmat jong ka noun ka pyndep ïa kata ka kamram. Bad ka long kumne. Phin ïohsngew shen na nga. Leh syndon, wei phi la kular. Ngan jah slem na shnong. Don ki adverb kiba shim ïa ka jaka kaba ha khmat ha ka sentence, bad ïa kaba ngi lah ruh ban buh ïa ka ha ka bynta kaba kut, kum ha kine ki sentence. Lashai ngan wan noh. Mynta ngan wan noh. Barabor ngan wan noh. Kha kha ngan wan noh. Tyngkhat ngan wan noh. Kumne kumne ngan wan noh. Ngi lah ruh ban ong, ngan wan noh lashai, ngan wan noh mynta, ngan wan noh barabor, ngan wan noh kha kha, ngan wan noh tyngkhat, ngan wan noh kumne kumne. Ka khmat jong u ka stem murmur, ka khmat jong u ka stem blait blait, ka khmat jong u ka stem blar blar. Lane ngi lah ban ong, murmur stem ka khmat jong u, blait blait stem ka khmat jong u, blar blar stem ka khmat jong u. Don ki adverb kiba shim ïa ki kamra ba hapdeng jong ka sentence, bad ki bym treh ban shim ïa ki jaka kiba na khmat ne kiba khatduh, kum kine. Nga la jan klet ban wan, ka ding ka la bam khoit ïa baroh, ka ding ka la bam lut ïa baroh, ka ding ka la bam duh ïa baroh. Tyngkhat, kawei ka adverb ka bud ïa kawei pat, kum kine ki sentence harum. Nga shu bit hi mynta. Nga la wan kyrkieh keiñ hynnin. Ka kyntien keiñ ka kit jingmut kum ka shisha, te lah ruh ban kren ne thoh kumne. Nga la wan kyrkieh shisha hynnin. Don ki kyntien kiba long linking verb bad adverb katkum ka jingdawa ka sentence. Kawei ka nuksa ka long ka kyntien shait. Yn pyni hangne, katkum ka linking verb ka long, u don u shait leh, u don u shait rwai, u don u shait kren. Kum ka adverb pat ka long kumne. U don u leh shait, u don u kren shait, u don u rwai shait. Ka adverb ju ka ïaid kam haba kdew ïa kaba ka noun ka mlien ban leh bad ïa kaba kam mlien ne treh ban leh. Kum ka nuksa, nga ju leit. Lane, ngam ju leit. Hadien ba ngi la pule shaphang ki adverb, ngi ïoh ki jingbatai kumne. Ka adverb ka kham bud ïa ka verb bad ka adjective, ka pynshai shuh shuh ïa ki. Tyngkhat ka shim ïa ka jaka ba ha khmat ka verb bad adjective, bad teng teng ka paw ha khmat jong ka noun ne pronoun, teng teng pat ka bud ïa ki noun. Katkum u Nisor Singh ha ka kot Khasi Hints jong u, u ai saw jait ki adverb. Ka adverb of manner, lane ka adverb jong ka rukom. Ka adverb of place, lane ka adverb jong ka jaka. Ka adverb of time, lane ka adverb jong ka por. Bad ka adverb of cause assertion, ka adverb jong ka daw. Ban sngewthuh ïa kine ki jait adverb, to ngin ïa pule ïa kine ki sentence harum. Bad ngin sa jied ïa ka adverb bad ïathuh ki dei ki jait adverb aïu. Ngan leit ïew shibit. U slap u jaw brop brop. Ka kali ka la kiew artet shatei. I khunlung i ïam lynñiar. Keiñ noh, wat pynbieit ïa nga. Ha ka sentence kaba nyngkong, shibit ka dei ka adverb jong ka por. Ha ka sentence kaba ar, brop brop ka dei ka adverb jong ka akor. Ha ka sentence kaba lai, shatei ka dei ka adverb jong ka jaka. Ha ka sentence kaba saw, lynñiar ka dei ka adverb jong ka akor. Bad ha ka sentence kaba san, keiñ noh ka dei ka adverb jong ka daw. Ki don ruh ki adverbs kiba ngi hap ban pule khnang ba ngin lah ban pyndonkam ïa ki ha kaba ngi kren bad thoh Khasi. Kan pynriewspah ïa ka jingtip jong ngi ha ka liang jong kine ki adverb. Shuwa ba ngin leh kata, ngin peit ruh ïa ka jingmut jong kine ki adverb kiba pynïapher kawei na kawei pat. Mem mem, bem bem. S'aid mem mem, ka thew ïa ka um sum. Haba ngi twad, ka s'aid mem mem. S'aid pem pem, ka thew ïa ka um dih. Haba ngi la mad ban dih, ngi sngewthuh ïa ka jingsaid jong ka, ngi ong said pem pem. Nangta, ka jingpyndonkam ïa u o bad u u. Kum ha kane, ladoi bad ladui. Ladoi ka ïaid bad ka kyntien sdien, ïa ei ei kynja ba rit. Ladui, ka jingsdien ïa ki ei ki ei kynja kiba heh. Myndong bad myndung. Myndong ka mut ba song ïa ki ei ki ei kynja kiba rit, bad myndung ba song ïa ki ei ki ei kynja kiba heh. Sngaid lukur lukur, sngaid shamam, sngaid bihe. Hangne ngi ïohi ïa ki lai tylli ki rukom jingsngaid. Sngaid shamam, ka mut ba sngaid ki ngap. Sngaid bihe, ka mut ba sngaid ka kpoh. Sngaid lukur lukur, ba sngaid ryntih bad itynnad, naduh khlieh haduh kjat. Tang kine ngin ïakren mynta. Khublei shibun, bad sa nang pule ïa kito ki adverb kiba don ha ka kot jong phi, bad ngin sa ïatai biang ynda la poi ha kawei pat ka por. Khublei shibun.